Tripura nakaslem jong unong san Hima. Director General of Police ka Tripura Anurak Dhankar, Badai IPS Officer na ka batch usnam Shirknes Park na Pusau. Ulayap ha ka Police Headquarter ha Agartala, ha ka Laksmi Ublay ka ba kipulit kila Suba ba ushim hi yala ka jingim. Karkum ki jingyo jingtip laong bala Suba ba une uhe kipulit ula Siat hi Ïalade da ka pistol jong u. Lalap yu ha ka tega headquarter ba la pinkit marmar yu sha Govin balap pan hospital ha Agartala ha ka baki doktor kila pinbna ba ulayap. La rayu sha hospital ha ka por khat arbeje shteng miet but omdon dak ai shu ban lap ba udang im. Ngila persyang hadu sau per minute bande CPR hande ngi khlemla ban pelaj im yu but ha ka por khat arbeje sau per minute la pinbna ba ulak Khlad. Ka kai phot postmortem kan sabatai bnya ya ka daw ka jingyap jong u laong u pradip bhaumik keyboard pulit kila sedang ban tokit bnya halor kani ka chingja. Anurak Dhankar ula shimti kum Director General of Police ka Tripura ha ubna jimang arhajar pusan hadien jong Amitabh Ranjan. Hajwa banlong kum he ki pulit ulalong kum Director General Intelligence ha Tripura bad uladan ha kam ka bakraw bad ka Central Bureau of Investigation CBI ha ka ba ula penya yaki katu gani kiching tokit ki ba kham e. Ratib yu na kabenta karukam trikam batbet jong u bat ka jing shampang ka bajiliu ha ka kam pulit bat la nyau yu Dhankar kum wei na ki officer IPS barang batam ha ka jila. Ka jing Khlad no Dhankar ka pinkintit shikat de ya ka tanat pulit bat ya ka sarkar jila Tripura.